Roi Trai. Sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai. Ka Jingrwai Salm, ka lynnong kaba 73, ka dkhot kaba 27, ka ong: Naba ha khmih, kita kiba jngai na me kin ïap duh noh, me la pynjot noh ïa kita baroh kiba ïaleit klim noh na me. Sa shisien ngan pule. Naba ha khmih, kita kiba jngai na me kin ïap duh noh, me la pynjot noh ïa kita baroh kiba ïaleit klim noh na me. Hynrei kaba bha ïa nga ban wan hajan U Blei, nga la pynlong ka jaka rieh jong nga ïa U Trai U Blei, khnang ba ngan ïathuh ïa ki kam jong me baroh. Ka ktien U Blei ka la kren shai ba lada ngi jngai na u, un pynjot ïa ngi. Namar kata, bun sien bun sien nga ju ong, wat ju ïalyndet ïa U Trai, wat ju ïaklet ban pule ka ktien ka jong U Blei. Hynrei bun sien ki briew ki ïa wad tang ka jingmyntoi na U Blei. Hynrei ban ai sha U Blei ka long kaba eh haduh katta katta. Namar kata, phi dei ban tip, lada wan ka jingjynjar ha ka jingim ka jong phi, shu peit ïa lade, ïoh ba phi jngai na U Blei, ïoh ba phi ïaleit klim noh na u, da kaba phi pynlong blei kiei kiei ki bym long ki blei. Namar ki blei thaw ha ka jingim kam dei tang kito kiba thaw da ki maw da ki dieng. Hynrei kano kano kaba la tuh ïa ka jaka ka jong U Blei, kata ka la kylla blei thaw. Te namar kata, peit, ïoh ba phi la klim ïa U Blei da kaba phi la pynlong blei ïa ki maw ki dieng, lane ka kam ka jam, lane ïa u lok, lane ka lok, lane ka spah, lane ka phew. Te namar kata, ai ba phin long kita kiba hajan jong u, khnang ba phin ïoh ban ïathuh ïa ka jingbha ka jong u. Haba nga don hajan jong u, nga ïoh mad shibun ki jingkyrkhu, khamtam ba u ai ka met kaba koit kaba khiah. Nalor kata ka spah sa kaei pat kaba kham khraw. Te nga kwah ïa phi baroh ba phin long kiba jan sha U Trai, te ym kiba jngai, khnang ba ki jingduwai ki jong phi baroh kin long kiba kiew stet ha khmat jong U Blei. Te U Blei ka burom un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai.